Bah P.S. Kiri, uwei na ki rangbah kiba la ïohi ïa ka jingïakhih ban ïoh ïa ka Hill State lane ka jylla lajong, uba long ruh u dkhot jong ka Khasi Students Union ha ki snem 1973, 1974, u don ban kren khyndiat shaphang ka Voice of the People Party bad ruh ïa ka Reservation Policy jong u snem 1972, kaba la soi ha ka 12 tarik Kyllalyngkot. To ngin ïa sngap. Kum uwei na ki rangbah, ngam lah ban khem da mih shakhmat haba nga peit ïa kane ka saiñ hima snga hapoh kane ka jylla ka jong ngi, kumba long ha kine ki sngi ki por ba ki ïa mynta, khamtam lei ha kaba ïadei bad kane ka MDC election kaba sa long 21 tarik Kyllalyngkot mynta u snem. Phi kum uwei na ki rangbah ba la ïoh ban shim bynta haduh 10 sien bad mynta u snem ban jied ïa kita ki nongmihkhmat kiba dei ki member jong ka KHADC. Kaba phylla ka long ha ki snem ba mynshuwa nga kynmaw, ha por ba la don ka APHLC, ka HSPDP bad Congress, ka don ka jingshongshit hapoh Shillong lyngba ki kali, ki ïaid sharum na ka por ba la don ki bos, ki paidbah, ki nongkyrshan ki ïa pyrta ha ki kali, ki ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka kaba dei hapoh ka jong ka constituency. Hynrei kaba naduh katei ka por bad ngi ïohi ïa kata ka jingkyrshan jong ki paidbah da kiba pyni ba ki kyrshan ïa kata uno uno kyrtong da kiba sih da ki lama ha jong, ha la ki jong ki jong ki, ki sem ki jong ki. Hynrei naduh katei ka por ka sorkar India kam, ka sorkar pdeng kam shah shuh ban sih lama lane ban tah ïa ki poster ha ki kynroh lane ki ïing ki sem jong kino kino ki briew. Te naduh katei ka por nga ïohi ka la kham kynjah. Hynrei mynta kyndit naduh u snem 2023, naduh ba mih ka VPP bad khamtam lei lei ha u snem 2024 ha kane ka por ba ïaleh ka election MP, la ïohi shisha ïa kata ka jingshongshit jong ki paidbah. Ngam tip balei haduh katno paidbah u ïeit ïa kata ka VPP bad ha ka jingrwai, i rwai mena pana ha u Prah. Phi, naduh ba mih ka VPP, la ïohi kiei kiei baroh ki la sdang long ban pynthymmai ha kata ka jingsynshar. Na kata ka daw imat ki paidbah ki sdang ban ïohi, ki la mad ïa ki party bapher bapher, ki party rilum, ki regional party lane ki national party. Dei ki ïohi ki jingtreikam ka jong ki ha ka jingsynshar kam poi shisha shisha ruh. Uba duk nang duk, uba riewspah nang riewspah. Dei na kata ka daw kein ka jingmih jong ka VPP ka long imat ba ki paidbah ki la sngewthuh ba dei tang kane ka party kaba lah ban wanrah ïa kata ka ha ka synshar khadar kaban lait na kiei kiei kita kiba shah kynnoh, ki bamsap bad kiwei kiwei lane ki jingleh donbor. Namar ka India jong ngi ka dei kata ka ri synshar ba paidbah ïa u paidbah. Hynrei kumba long hapoh Meghalaya jong ngi, ngi ïohi ba ka jingsynshar kam long shuh kumta. Ka dei kata ka jingsynshar dictatorship, la synshar marwei kumba ïohi ha kine ki sngi mynta. Te shuwa ban poi sha kata ka phang khyndiat ngan ïathuh ha kaba ïadei bad ka reservation policy. Ïa ka reservation policy kata kaba donkam sienjam la ïa sign ha ka 12 tarik u Kyllalyngkot 1972. Bad ha katei ka por, por ba sign katei, ki don kumba 245 ngut, 45 ngut ki nongïaleh Hill State ki dang don hapoh jail hapoh Guwahati. Bad kiba dei kiba bun na kita ki dei ki Khasi. Hynrei ha ka 21 tarik Kyllalyngkot la pyllait noh ïa ki nangtei na poh jail. Dei ha kata ka sngi ba ka Indira Gandhi, Prime Minister ha kata ka por, ka wan ai ïa kata ka jylla ïa kaba tip kyrteng da ka jylla Meghalaya. La pyllait ïa ki bad la wanrah ïa ki hapoh Mawlai, ba dei hapoh Stanley Roy Thangkhiew, kaba dei kaba don ka madan, hangta la ai ka jaka doh ïa ki, hadien la leit pynphai noh. Ba ki la leit phai noh sha la ki jong ki jong shnong. Ha kawei ka por, nga dei katu u rangbah uba leh Hill State, haba kylli kumno phi sngew halor katei ka reservation policy, uta u rangbah u ong, nga sngew ban jaw mat. Ba lada ma ngi ngi dang don ha katei ka por ngin ym shah da lei lei ruh ban ïa sign ïa katei ka reservation policy, 40% ïa ngi, 40% ïa kiwei bad 20% ïa kiwei pat ki jaitbynriew. Phi, dei ha kane ka, dei na kata ka daw ka paralok ka pynkynmaw ïa nga, u don uwei u nonghikai ba hikai, u ïathuh khana, u ong phi ei ka jingmut Khasi, u ong khlem ha nga mei, Assam, Shitkylla, Ingkhong, Shanglamat, imat ki la dei sha kita ki nong Shitkylla. Balei u Tirot Sing u ïam? Namar ki don ki nong Shitkylla. Balei u Kiang Nangbah u ïam? Namar ki dei ki nong Shitkylla. Hynrei nga ïaroh ïa i Mei Spility Lyngdoh Nonglait, bym shen la Shitkylla ïa ka, khamtam ïa ka West Khasi Hills, i la kyrngah ban pdiang ïa kata ka 45,000 klur, wan tyrwa ka UCL na ka bynta ban tih ïa u uranium ba don ha Domiasiat. Ym tang kata, ngan ïathuh khana ïa phi, kum uwei na ki member jong ka KSU, ha u snem 73, 74. Ngi la ïakhih ruh, ngi la pynlong kita ki phang shnong na ka bynta ban pyrshah ïa ka jingrah ïa ka Meghalaya Board of School Education shapoh Tura. Hynrei ka sorkar ha katei ka por kam sngap lade lei. Bad kaba phylla ka long ha kawei ka sngi, kaba shyrkhei, bad kaba shu shyrkhei ka long ba ha kawei ka sngi ngi la mih, ngi la lum ïa u paidbah ban leit shapoh Secretariat ha u mot jong Bah Bul Lyngdoh.